da ka no confident motion ra ka liang persyak Haying dorpar Parlimen Lok Sabha Jongkori dia menta ke sengin kong ke kendai turik Februari Hajar Arpunru persya ya speaker Om Birla halor jongka jingbom ailat ke jongu ya ke babun ba ki mat ya tai hapo jongka ying dorpar Jongkori ki katu ke niki dau ya ke bala penlong ya ke liang persya bakan wanra da ka no confident motion hapo jongka ying dorpar kadai halor jongka jingbom ailat satya jong speaker ya ke jingkran jong uneram juga liang persya Rahul Gandhi nang tas ke wepat kadai halor juga jingbom don satya jong prime minister Jongkori dia hagapor baka kluit bha ga mat bani Quran bat ka jingbom po jo prime minister Jongkori kadai namar ba speaker uladep tha lupa ya prime minister Jongkori ba dai satya bon wan hapo juga hingdor bar ki MP kentai jong ka Lok Sabha gi don ha ga leng persya kila thmu ban hirthma ya prime minister Jongkori Narendra Modi bat dai na ga tau ula haban pensange no prime minister Jongkori ba unwan hapo jong ka ying dorbar kat hadu bakala penlong ye ki MP kentai ki badon ha geleng persya kila tho ye ka ne sha speaker Umberla ba udai ban pensai halor ke jingkno ke jong persya ye ki MP kentai ki badon ha geleng persya hapo jong ka ying dorbar thau an Lok Sabha Jongkori harre ne geleng jo speaker samla ai satya ye ka nugu ke persya hapdeng jong ki MP kentai ki badon ha geleng persya na geleng jong wei ni ki noyalam jo ka sengkong kras kata KC Venu Gopal ula ongba kabakum ke jingjia hapo juga ying dorbar thauan Jongkori kala long kum kata ga jingjia ka snu bok tam ha ka history Jongkori dia namar baro sikata ngi tibba ka sur jongka leng persya ka don hapo jongka ying dorbar thauan Jongkori hanrei menta hapo juga jialam juga BJP ka sur ka don ha ka leng persya kam syam la satya ban Quran AA shu ulo ongba ka ying dorbar Parlimen Lok Sabha Jongkori dia kumba kalong menta ka dei ka jing dorbar ka ba kam syamla don ka nu kudu sur naga liang persya bat kani ka pausai ba kani ka ying dorbar Parlimen Jongkori ka dei tang naga menta jong ki to ki parti ki don ha ga bor kumta halor Jongkori ka jinglong jingman naga liang jong ka kunhun ka don ha ga liang persya ka sngu khya bha halor Jongkori ka jingle jong ka sarkar ka jong Modi bakin khain deu thala ye ka liang persya hapo jong ka ying dorbar lada ka sur jong ka liang persya kam don ja ka shu hapo jong ka ying dorbar thauan Jongkori hangno shu kata ka sunsar pajba Jongkori ka nangshong hanrei kumba kalong menta ka ni ka ying dorbar ka dei tang ka ying dorbar ka ba laban Quran tang de ka we ka liang bat ka tai ka dei ka liang ka badon ha ka bor sunsar ong Venu Gopal naga liang jongki MP ka badon ha ka liang persya ka la ken tho da ka ba ong ba hangno shu kata ka jia tai nya ka don lada naga liang jo speaker syam la ailat satya ban ye Quran ye ki mat ki jura naga da ka bit ka biang Jongkori dia kumta kila ong shu ba kani ka jingkno bom hok jong speaker Umberla persya ye ki MP kentai ki badon ha ka liang persya kalong ka ka jingkran ka bla kta ye ka burom jong ka ying dorbar Jongkori bahadu katno prime minister Jongkori dia Narendra Modi don ye ka ta ka jing sngu shifting ka jong persya ye ki MP kentai ki badon ha ka liang persya lada kat speaker Quran ye ki kentin hang no shu kata ka hok jong ka jing sun shar pajba ka shong hapo Jongkori dia kumta kani ka jing khanglat jong ka ying dorbar Jongkori lingba ka jialam jong speaker Umberla kadai nadu ka tayo ka baladap hadin ba unoyalam juga liang persya Rahul Gandhi ula wanra ya ka jingkran da ka ba ula sot ru ya ka kot jong we he sipai ula shong thai Naravani ya ka we ka kot ka ba ula tho nadu snam Hajar aphuar hadin ba ula shong thai hanrei watla ka taru hadin snam kimpat syamlala setiaban pelat ya ka de kot namar kidon bun ki ki jingsha kan tho halor jogri ka sarkar ka pamantah kumta kani ka jing thau silang jong usong konor jong ka ying dorbar Parlimen Lok Sabha Jongkori kala penlong ye ki MP ki badon ha liang persya banra sisendon daga no confident motion persya ya speaker Umberla halor jong ka jing bomla jong ban penyaj baik katkum ki kendon jong ka riti sensar Jongkori ong ka liang persya Umberla ula penyaj ye ka dorbar tang haki kendiat por ki babun ki jekran ki bla Quran de ka liang persya ki penlong ya speaker ba haban penkut no ye ka dorbar klampat dei ka poru kumta kila kena ba kani ker company ya jong Umberla ka pausai ba udei usong knor ubadon ye ka jingno silang ban penya ye ka dorbar Lok Sabha Jongkori kumta kani ka jingwanra ye ka no confident motion de ka leng persya kala penlong ye speaker ba haban penwaino ya ka dorbar
klem dala setiaban pendap ya gede jing temu juga liang persya hapo jong ka ying dorba parlimen Lok Sabha jongguri menta ke sngin ko ke khandai tarik Februari 8,000 arpun riu khublai sibun tat hadu bi kendu haga wipat ke video